Ka KSU Maulai Circle kala play ko open to all knockout basketball tournament arhajar arpoi haka pratarik ulber arjar arpoi kabala long Maulai nonglum. La play perdai kani ka jingile akai do MDC ka Maulai constituency ubat tebor pathau harungkat ka jinge donlang usimbot kongsan. Haka ni ka jingile akai ki don arpun reu kenhon kishinrang bat chpau kenhon ki kentai ki blai wan shimbenta. Haka ni ka sngi lasdang da ka jingile akai da ka jinge kun ka balong hapdeng ka the girls flotters persha e ka fenon kat bana kaliang kishin rang ka yaine bi persha ya ka an first street balls brothers hakani ka singiu MDC ka maulai la kentui ki khun samla bekide ban pinlen ya lade hakinu kinu ki jingel akai bi kisngautanat khanang ban nat ni kinu ki jinglen ki basniu kaseng ke si ko mangitip ka kaseng kabayang nam takari ba jay penrio hanga kum u nong snong maulai ba snong bri nyotrap ngong bang sungan bagadan kaseng KSU kabadan nakabenta banyeng nakabenta ka jadriu ki piyet ki jongi hagi isu ki prepare ki kaseng kala shim nakabenta ban pet ban kmi ya kapit ka biang jong kabri nyutrap ngai kublai ya kaseng KSU mulai circle ke belak penlong ya kini ke program mental associate ya kabakan lum kan lang ya ki kon samla nakabenta ban ai ki kalat kelenti banyo ban pi ki sap ki phong ke pipidon kaseng KSU ke bakapau kamdei baka perkhat tang nam taki isu wedi jaben reu ka perkhat lu nakabenta ban kentiu ya pi ki kon samla hagi bupun kilian om tang hak jile kai wat hak jing pensulur ya ki kon samla ki bawan syakmat hak jing pule ke jongki ya ki jing pule nakabenta ban kentiu ya ki kun samla ki bolong kalawe jong ka jagri ko bai ki jongi ngai ku bele ki siu ba pelong ni ke basketball ke de wen ki jele kai ka pa ba dan ki babun kun samla jingi ngimyo ya simenta namar njuk ngi ba khamduna ban pelong ini program ko bai basketball kata de ba ki infrastructure hani ro ki duna kamdon ki jing pensilon ka lek sarkaru ban kenti kun samla ringet scam baling ba ka ni jing sedang nakani ka madan manlaw sinem ka bak KSU ka penlong ka sapoi ka po baga sarpar ka sarkar kan sakmi ka sapet syakani ka disiplin ka bede ka basketball ya ka bak kun sam lagi badan ka sap kan yo kan simenta ban yo ban penpau ka sap ka pong ka papipidan kun samla ka badan kame ka cing imenta ka lama pin pai kamat syaki cing puli ka jongpi rikatru ya ka cing sultanat ka jongpi ka kliang jing le ka kier nagjinglin ki pasniu ki bawan bantablop ya kejendri ke jongi ki babun ki khun samla ki langop hagjing di ki pasniu ki balora ke jing ya ke konstituensi jongi khantam bat ya ke jela ke jongi brokawai